Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka People's Democratic Front kala penbena teng ya ki prangut ki kertong ki ban yakun ha kini election MLA kaban salong shen ha padeng benai rempang bat benai leber mentau snem arjar arpulai ya ke kerteng jong kini ki prangut ki kertong la penbena menta ka janmit ke sautrik benai kela lingkot arjar arpulai da presiden ke PDF uba Gavin M Melim Ubalongru UMLA ke Sora constituency hadin ke Jingyalang jong ke Central Election Committee ke balalong ha office ke PDF ha gani ke nongba ha barik na pedeng gini ki prangut ki kertong arngut ki dei ki MLA ki bakinthob ya UMLA ke Maukenrau constituency ubadairu menteri sarkar nalor uba Gavin bat General Secretary ke PDF uba auspicious lingdo mauplang Central Election Committee but kumulative ya ka application for candidature na depan pelatnya duka kal altarik jonu penai peladam but ni dokumen ba hakan ke por momenta in yo an pelat choi the first list jong ki candidate ke ban kentuk ya ki prangut ki candidate ki peladam beron submit ya ke form ke jong ki kerteng jong candidate ki longkum ni iba shamhok garat napo Lai Raliang Constituency Iba Roswell Shedap Napo Pra Mauhati ST Constituency Iba Donlang Soklet Na Kadway Umsning ST Constituency Iba Romeo Pirarani Napo Kanrio East Shillong ST Constituency Iba Agent Star Korkala Napo RUR Nongkrem ST Constituency Iba auspicious lingdok mauplang napo arpsau mauplang ST constituency iba Gavin Miguel Melim napo arpupra Sora ST constituency bat iba bantido lingdok napo arpkundai Maukenrau ST constituency te kidangdon sekikui ki applications panakaliang jong kan teacher ngin kila pendap le kidangdon ki formalities bahap pendap nakaliang jong party kita kadang nakaliang jong ngi mentang idang pelacoi first list ke second list ngin sapen pelaj padaki singi kipur kemenangan. Try expect kan nung try ka PDF kan penyang kertong akan election MLA arca apply. Markom balong mentahi bangilas ngap ya ka jingpet ngo naki zonal committee kaleng ki badan ki bala long active kaleng sodong ka jilla ni expect alkom no kumba sipo hado khatsan seat ke bana kaleng jongi kum party ngen penyeng na ka bentakan ni ka general election MLA arca apply. Ni iba na po idan armut ke mali kiban petno na po ka party betul bacasan sa kami bat bo ba amna doling nila ina po msning pila field we candidate karba na mali constituency pat balik ka party kam field candidate na po ka to constituency hoy naman isot ko na umsing constituency kalau di garai ke belasim na kalian zonal committee pana kalian ke jongki don candidate wat pimi syakmat nak mentar ke election MLA benwan Henry kombalong mentah po meliam constituency hoy ka zonal committee kalau aktif Henry haduk mentang nak kalian joki berkimpak simla la mensim garai berpemi candidate nak ne constituency Hagaway pat kaliang uba Gavin kumu presiden ke PDF uliyat hu baka sengkat sa penyang kertong banyakon ha pedeng shipho bat kat santali ki constituency hagani ki election ke bamenta habakali la ka jingpet jong ki arngut ki MLA uba Hamletson Dotling baru uba Jason Maulong kan ketani em je ke PDF hagani ki election Presiden jong ke PDF ulaong bashisin badon ki bami kadon bai ke jingkta henry ka mon jong ki wei ki bakwa ban leit shawai pat amla satya ban khang habakli kumno ka PDF kan leit yathu bat pensai ki pat ba namar ka don lang hapo ka sarkar MDA hapedeng ki babun ki jingsha kenno uba Gavin ulaong bakano gono ka mat ka bakta ya ka jinla nakaliang ki nongelam ka PDF kila pensngo ka sarkar bat paru de jing tho so menteri rangba bat kamut satya baka PDF ka susngap tang namar baka don lang ha ka sarkar hoy namang iso thu hakano no party sisin badan ki MLA ki bami kadon hi ka jing khata khne ka party Henry banong ya ka mon jo ki brio ban joint national party ban khang na kalian jongi tenginum la Henry lesi na kalian joki lesi ganono garai ko sim lesi ka ring babado tam na ta ka jongi ne na kalian jongi kum party Henry ngimdan ehi persyai ki
Dari kata dia kaman simet joki, dia si berkino persen joki pan sim negara ban jun sekui per parti. Oh, ni dan nang apa ruling, dan nang government. Hari ini suatu beres kata wala ni dan nang ruling lu. Ni apa sanghi panetrei kat bala nak benta bantre na benta ki paiba juga jelah berkoi. Hoi om nak banen habai dei berkesin cha paiba ki jingken thok nang ni nang tekin dah. Om nak banen. Hari ini suatu wala dengan dan apa sarkar lu. Eki bagi dia pensau sarkar. Lakalong nakaliang jongi kum ki MLA ani nakaliang jo bapai kum minister ni asi da kalcingkren ngi jikren sa sarkar bagi don kinu nu jing sko le asi ke nakaliang jongi kum party ngi don jik persya de ki jing thor ting ting ju ai saka government ban persko ani ban ai jing mo sa sarkar ban penjana na koi ko por sa koi ban wala dengan don po sarkar kamot bakat baong nakaliang jo sarkar bagi chungit be henry gidon ting ting ki ba nakaliang ni jongi ngim so ya ha ni ju ai ri chi thot la ni ji pen song cha sarkar amar hoi nyo i ling ba ki sithi ki bobon ki bangnya pha ni snem blade ha bai dei bat katanat MECL ru nakaliang jongi mo party kila de pen song ha bai dei bat katanat jong food and civil supplies su nakaliang jongi kum ka party ni de pen song wat ha bai dei bat kanika casino ka bangila i resendi nakaliang joka sarkar jelar la tmu nya chakmat atu pon nakaliang jongi rokum ka party ni apen sngo ba kumbang ila yo i naki ken hunyam ki bo pero pher naki breu bopun barang ki persya abai de ban casino tu nakaliang jongi rokum ka party ni apen sngo ba ni persya lor kan negara jo sarkar hoi nakaliang jongi hanu bnai blade ni ade pan thau ka manifesto committee de shen nakaliang ka jongi kum ka party ni supply pai ba abai de par manifesto jongi kum party hakni ki tay ko banwan kin supply pai ba abai de ka manifesto mangi iba kala selection mangi iba ka manifesto ji ka kanthop ya pun ki bolai bat ki traditional laws terus pin shla ban highlight ki mat kongsan ki ba pitarwa shi pai ba menta ka kanti ha kan election banwan pa em nakaliang jongi takarang ya de pan thau ka manifesto committee ni asi kindon naman ki changes ka to ni abai de ba ka last manifesto kindon ka to ni ki nakaliang jongi ko party ni sodon kam akan ni election banwa ni sakin thup akan ka manifesto to nakaliang jongi ko party ni sa pemi te ha ta ka por nakaliang jongi simangi pemi ka manifesto ko patma ni sa penso sa pi pat kum ki press ban pelai pan perso ka chi pa Hakaway pat kaliang Menteri Sarkar ubadai nongilam ke PDF uba bante dor lingdo ulaong bakum ka seng ka klem kan ria ya ka nongrim bat kino ki mat ke bakta ya ka jaj benreo bat ka bakta ya ka yo ka kot ka PDF ka klem ngap jar bat pensngo hapo ka MDA ulaong ru ba ka PDF ling ba jo u ko menteri ka yo ban train ka benta ka jela la ka dai ban kentiu ya ki kam ya le kai bat ikin nongrem uba bante doru la kren dioru halor ka jinglong jingman ha khaput baru la kin thoru ba wat ha ki regional committees ka sarkar jilla ki bala thau na ka benta ka jingpun bet put amshem la kin thop lang ni ka PDF tip na kanu ka daw hi lagi ra parti ka jongi kumba phi tip sha ka dei ka parti ka mariang halor ka nongrim ka bas kham ka dei na ka benta ki pa lulu po ka ri khasi jantia ba jongi ba ka jilla ma khili ai bro oi kata ka dei ka oi bat ka ba arpat ka long ba ya ki no ki issue kamtam ki bakta ya ka sungsuk sungsan ki bakta na ka benta ka yo ka kot ki bakta na ka benta ki kam ki jam kamtam ki bidei bat ki khon samla bidei bat ki nongrat kata kala don ka manifesto ka baladap ka try pikan ma bat mentapat manang pengklani kita ki baro ong pi nilai don ni ka komiti ka bangiladap ban constitute ban ngai scam ba menta ka sien le kan nang minang laban penjanai khamba susu khamtam we dei bat ka jinglet ki pai ba ban pa ni ka jing karshan ten ring ong pi ba kumba pi ladab i manifesto ladab we dei bat ka kam kumdo ban kentiu ka kamela ka po ka jela khamtam ban kentiu ki khun sam lanjung nakaliang ka parti ka lale e kata bar ka ya chakma le isi bol ki kam bar ka we dei bat ki nong rap le i ba hagipor ki ba mansho pinju osno ba munjudan basngap ya ke jinge juki nomrap andre mentan na liang parti ka tar ko lale ko dikam bat ka ba kongsan pat ngong ipi ka be dei bat kani ka benda bat kani ka por ka ba menta kani ka kenta ka ba menta
kalau bangin wan ra ya ka syong suk syong san bat ka sensyar kadar ka bakhuj subah kata ka de jing kwa jong parti ka jong ban wan ra ya ka sensyar kadar ka bakhuj ka subah khnang ba kani ka jingyo ka jingmi ka ba ni kum ki nong syong snong ni tip syai ba ka stit jungi ka de burus pa lada kambiang pat ka rukom trikam kamlong systematic kanu ka jingdulang ka jongi kum ka stit kini ilong ki benta ka ba ni try hapo ka manifesto pinsay ki ban mangile janai ba kidon ki riurang ba kidon ki riu shempang ki ba ya don bentalang naka benta ka ni ka jing draft jungi ki penkre jungi manifesto ten rei mdei tang ba ngi omot penkre pat tang ka jing tho rei ka dei ka kam ka khong san ni ngi mentang ngi don kam ni ban peni da ka kam khnang ba kata ka jing shadia nakaliang ki pai ba no shong kan kinang jan Syaka parti kejongi. Andai ladang isu keren pat tang hapo kakot. Tekan nompoi international. Tenai nata kada kumba PE yang ki isu hi ke bakta. Kamtam ni gayap ke im. Juki pai ba nong sosno. Ni nimju compromise. Nimju compromise aduk mentar. PE kita ke bro. PE ka wei kalong ke ba ni nak liang parti ni lakran nak kapor ya uji minister awe dei ba kani issue namar ba ngi pi andala ja pin le issue la long stam bang issue kran mengini perkhat ban le ni la ju ai jimot ni la ju kran tamang ba susi kalong ba yang ni kum ka parti kim kentup lang apo ki regional committee kabalat no dai stangka PDF ngamtip na kada yu handai ngani tu ipi ngi na kalang ka parti nginum ban nginyai ban keren nginyai ban ya penbaik dan dia ban persno naga benta kumno bang ini ba kani kawedai bat kajing penbaik upur usam kan long ka bajok na benta kini ki try muluk ke jomi kajing jah mukrok ngani tu ipi kadai kajing jah ka ba barok ngidap na kajing sosi bat nagaliang ka parti mengabat presiden bat kinokit kam ka parti ngila dayawan jongo bat ngiwan ban aimen sin bat ngiwan ru ban snap ya ke jinglong ke jingman hadin mengi osno gitu ki bro nila ya keren na yang parti ban ngi kwa ban ajimut syak sorkaru tedai na taka daw mentangi iba kane ke jingyat ban penbaik put penbaik sam kam dei su ka kam ka ba dang menta kala nadu men syo handrai ka mentangi iba kala sedang bersuki helor ke tukun jingjak tinggal ngit kam ba ki bro ngi bagin long ibayat be yaranti ban ngit kam ba num bakla ke namar lada bakla si baklangan itu bi kan long gajing dunang ya gibre ko jumi kiba em hakani ka stir ko bi jumi pi ga wei ga long ko ni mo kumbang pi layuri hakani ka baladat ni job saungot mari kersan na banta sarkar na banta jungno na mataw pai ba sarkar ga de long na banta jung pai ba manai ga jing shakri ka shai ba khod tiga pementaru ngongi pi kita ki numbers ki jongi ki bangi penyang mangong ke parti mo kabrang sedang dang ya step by step nyum kwa hiban syuki ustad naman daki ustad yo hab ustad sikang mo inya step by step tedai na taka daw ka pelong yang ngiru kum ke parti ngida pet benya ba what ya kini ki candidate ki bangi ong bagi nilai nak parti ru ngida keren ba balik sempore ngi bangin announce namang haban keren syai kalong ba la syai la sisngi la pila job na ka parti yo jam baja kum ne dekila job na ka parti na ka parti jongi ni job election ho aracha khapra kare ki issue wa kongsan ay khmat kare ka kamra basno namar ba kal legu ka parti kala syam kya pun ba job election na ka issue dai na ta temen baru ni ya ki issue hi ke bay dai pa khmat na ka benta ka bit ka biang jong kinong song po kari ko ba jongi ni kwa bagini kinlong di bascam bag ki ba ya kari ba chen ki ba ban syakri syal pa ni kwa kumta di kani ka banwan ru menta daladap election in sepai namar ngitin dalong kumno mo ngi ngin persyang hi bani job board tingin ya tresitom lang naman tagi candidate itu bat mangiru ladang ngi job board ngan itu ngin sepai kalong kumno bagi ni thau sarkar kumno namar bani thau sarkar ka banwan ngi apa di pet ba kenang ba ki pai ba odalayo ka sarkar kini kamen umdei begini khnyum
kata ka di ke baro ka ba ni kwa ti na ta ka daw mental bangin yo ong lupa namar ka ban batai ka dei dalam ka election ti mental bangin yo ong lupa kata ti kamlong nri ka ba kong san ni kamlong ba parti jongi la de gawai ka parti ka ban ya sna sarkar la di ban ya sna sarkar lang mo ipi tingin sa ipa yata ka por panong itate ka bamlong ki mental tingi hap inya turu sa sport madat ban yo ay ka jingchap na jing su thu jong phi ki pai ba ki khnyum na ki ro na ta ma phi thalang su kar ndi pi gumbalong mentang ani tu ipi kadon ka mix up tambalong yo sngo ba kibun ki ba ngiyo ngiya churum shanang kim da ya so tanat tamba pi su thu shai ong ipi ngi don sangut bat sangut ong ipi nginum pelak nginum lai ban pen kelam sokar bat nginum lai bangin thaula da kum kum tai ka dei ngi bangin ya tri lang na ka benda ka bit ka biak ti nomong hi bagata sarkaru kan la ai ban penun sispa na sispa i pai ba nang sosno heri mo pi siaru na kaliang i perlok medium hiatip ba kalong no ka i ka jikran ju pai ba shalom sheneng ya kata tengam da don kam ba nang ni ni pi lu pi tip ba kata tede na ta kada on pi banwan ka parti jongi ru kala nang san kala nang he mo tingin nang nila nang yelong ramba susu temo ni suthu ba kin kum no ba ini oban ya thau ta sarkar ka ban long sisa ka sarkar jong pai ba kata ka perlok mo ki badan na po ka NCP ti ki wan ban ya kendo bagi ti ikwa ki mangiru baling ya don ka jing stu jumot ringi ong ya jing stu jumot baro political party ya stanat gi thu ngi tip nya lek nya wan nya don kata ka understanding tang balong bangin ya snapat da kata ka jing dei perlok jing te perlok benil election tinggi ong yem kwa ka mereka ai ka jing ya stu jumot tingin sia pe king nya don lang kata ka dei ka jubab na kalian la jongi ri bandon ka no jing te bengi tri lang po election te kam don ni batate một pre-election dan ni. Pre-poll kam don ni ni tu pi ka dei bitan ka jing stu jumot ya kata dengan ong ipi kumakaran ni presiden mo bong ngi ka ni ka kam election ta ong ipi ka song ba ka mon jong ulan ni jong ka tin rai ya kata pa ka jing sngo ka jong kipat ba ni kwa ba nile no na wai party yo kidon ka jing sngo kwa ba le no sa party ba kham he tin rai ngong ipi kata ka jing sngo haki nimla ban ong nimla ban kha tama ong ipi habakut hi ka jubab hi ban job na ban rem ka dei pa ba ha party he na party ret na ka dei ka jing jong pa ba ti kata ka dei ka jing sngo jong kishimat na tanga shu wish ya ki bro all the best dan bak mar mereka jing job pat jungi sawut aki por ke baladap nak liang parti kala dei kani jing tai ya o kanang no e kayeng halo mau siang baskan ni mentang ne namang ne alor ke isu ne alor ke nongrim bat ni ne namar bangi kwa ban ai ya jing shakari ya jing sunshine ka ba hot ka ba shai ka ba hop chik pa ba no shong shong jang jalai jungi pro poi yakim don ni e ban ong sho play yo i kawai ka constituency ling la announce you candidate ru sakawai dang up dengan sepet kai ka banja kai ka banlo tanga tai yum don ni ban ong shimet tu mo ka ni ka kam ka dei ka kam shimet kani ka parti kam dei ka nong kanti jongale ni jong ba geben ni jong ba os ni jong ba ai bor mo kani ka parti jong pat ba ladang ngim la ladan ki wai pat giban shukti kani kom ta te kani ka kam pat ba ru kalong kom tai te itai dei na kaliang jonga ban sya ngi semua kumtan mengilaya keren ngilaya perkat ngilaya syong lai perkat para mengi ke bangin jubab na kum kita ki jing keli pi pan keli ni mdan di ngong pi shimat yang no kan ka de ka kam bangin ka ba kongsan po poi ba uji ni ban ai jing syakri tinggi da na sarkar ni hapa ai jing syakri ba ya ki pa ba nong song po ka constituency ka bi ni hapa ai jing syakri ka ba sya po kata ai ka de ka nong rim ngaso ka ba kongsan ban kum na kaliang parti kata ka kam shimet tapi tip chino pi kata ti menurut manong da dei teman ba ya dan lang ya yo sko lang tenut ngi manong rim kata kam shimet menurut ki manong ki wa itu dia menun da kumi pi nama pi lai thu supaya ba wa kadon ta ka thong ka ba kila na wan man terwa te long kan ni ba ya kita ki wei tu pi sim baik ba ka dei hi kamon lai du chung ki kam don ka no ka jing terwa na kalian so kita parti ba he
Abi kata tengah orang ipi ngam menurut di benang ke kapasimet kita. Kasong be ha ki simat tengah iga bangang aso simat ngala pensau dari ke bak joki pat tengah so kajing so joki kajing yade joki nama ngim yatet tu mau nak kata mo ngim lai bengin sia keren lang ki kam paranong hikmat ngap ya respect iwe mla sia keren di nak kada. Nakaliang General Secretary ke PDF uba auspicious lingdo mau pelang. Ulapin ken mau ba Maria Thau ya ke sarkar MDA House 6 8,000 khat pra kinong yalam ke PDF kila let show menteri rangba ban pensngo halor ki babon ki mat kum ka jingpan bet ya u adhar ban pentrai kam ni ki scheme PMAY ki mat ki badai shapang ke boarding electric ke CAA bat ka jingpen mi ke sarkar pedeng ya ke EIA notification ha ka ba ka PDF kala pharu de ka jingtho sha ka Ministry of Environment and Forest jong ke sarkar pedeng nalor ke jingtho ka ba man la kapor ban thung vice chancellor bat ban penkha shu ya ka snat puli nehu la ka dei ha shlong bat tura mentala don ka snat puli fisheries ha nehu but ya kani ka party pitep bangi seng lo dinong rem ki scam kumbang na pesong lo pasni bala form yang ka party ka tak lai poiter itu mulai mas jong ka snam arja khat nyo but ngila publish ru yang manifesto ka jungi na kamanta kani ka sansna but kai ka pang shwa ban ya phaiden kindiat ki kam ki ba ka party ka la ya lenti ki sansna marsen form ya ka MDA government ngila le chief minister ngila la lai di issue kawai ka bidai ka PMAY ka jingpan juga ministry ban submit compulsory wadhar ya ka tangi lai kren man kerpat yo CM ba pinso bha ban pan ya ka exception na ka mentak state ka jongi nama ki bri jongi ki 4 prian yo wadhar tinang tu padeng ya kren ru ka bidai ka PDS sibun tadi ki issue ki ba involve ba ka PDS nang ta ka jingkio plat ka belai ba sibun tadi ki issues ki bidai ba ka power sector de nang tu pikin mau ho ka tu ka senang mo ka bang ya kren na ka mentak CAA ila le chedu sedali na kalian jong ki minister jong party jongi mangagum general secretary ila le sedali but ni la long ru ya ka jing kendu jong ki NGOs ki ministers ki nong yalam party haringkat ke jing don lang deputy CM but gilai kren persya ba kum ka party ngin yang harap norem bangin nom priang ban penteri kam ya ka CAA haganika jelah ka jongi but deiru way di kinong yalam jong ka party jongi ba ban dor balayang ha te ke jingalang ban ong ba balay ngim sim kabu ya kan ke jingwan ke jongi ban dawai ka ALP te kata ga de ka way ka ba ngada sngongu ru yo nong yalam jong party jongi ko por bapat kum acting president te pikin maru ha ka bay de bat kanika EIA ni de ka party ka batang kanika party jongi ka PDF ka bala pipet kat kum ke record ka bala tho ka ministry ka tho shu CM ha ka bay de bat ka jing yang persya ka jongi ha ka bay de bat kanika ia identification jong nama arja arpo namar bangi sutu bakani identification ka khamma shu bani kiwe kibel kiban sakta ya ka jinglong karpang jing kachat benre ti kata ka dewe tapi pi kenmau ha kita senam kilale ngila julet lu sha nehu ban ya bon sin pha ngam kenung ladang bakala lai sau sin ngila let beri kendu yo VC ngila tho ru sha ka ministry ban penyo yo vice chancellor pura jong nehu te ngila request ru ya kan nehu to por dalai ngila yo VC bakin bu shu gi department hang ni po Shillong campus beratura campus gi department ki bathmai bak ngakwa on ru ip trai pidang POE kini kinap lagi beladap bakan nehu kala launch saya ke fisheries department betul bagi we ki department ka ba ngila mention nak city ka bagi pa chu vice chancellor o semua sipun ya ka MHRD semua ministry ka bala sim kam ya ketua jing kerpat jongi te nangta kiwe ki kam rumo ki ba ngila persang ban peni haba batkum ka party ngala banong bang imde ke party ka basu yang ban kran hagi social media berbor ban objek ya government la ne ban kran ni kini isu nrai ke ka party ka persang ban kran la ka jing ka ba persang ban trai la ka jing stu jumut bang idon po ke MDA but kum ka party hi na du president secretary berbro kinong kit kam ka party pun sien ni julet cha UCM pun sien ni ju kedu yu bat ya kran ban address kini isu di boper dan ring semua hi ba ha ka jing leti jungim ka party ru yoi mo ba ki bopun kliki kam ki bangim 4 lap penurong tingi community bah kali ketam ko ban la ki pat ba ki ai ke jing kersan ki candidate ke jongi ha kali election ngin sala ban penurong ya ki tekat tu ba de ki mat ki bangim ka party ni sokhia ba ba kita ki mat le sipin sayoi ba ngin sa mention ka manifesto jong kali election jong ni sunam arjara kulai
mo kidan ki issue ki pamenta ni sokhia ba mo ka reservation policy gede ko ka bangin hap ani kran hali tam go banwan nang ta ka mining policy gede ko ka bangin hap ani kran hali tam go banwan nang ta ka employment generation policy ka niru ka bangi ung ka party ni sutu padan kam ki be ki state la le ka di ka state jungi kam par post new ye ti ka niru ni hapan ya kran ti kidan sa ki we du ki issues mo ki ba ni hapan le ti ndrai ka e ka bang kwa ban ong shai si ki pai ba ka long ba pi ya ki kamram ki ba ka MDA ka shania ka party PDF ha ka bade ki youth mo ka sports department na sungo but nga ai ka chingiro ya minister jungi ba bantedor iba la persang lut ikilat klinti ban wanra ki jingmen toy ha ka bade ka sports na kam tagi samla ba POE ba ka sports ha ka ni ka sansnam kala kham kiu bat shibun ki development ka jingpen lut ru kala kham mo kala kham dan la dai compare bat ki be pat kitam DPE ka agriculture department ki initiative ki batmai ki ba ila persang te borobor ni kum ka parti ru ni ju ajimot se i ha ba ide kini ki artli ki department but iru kum nong elam i ju shem ki ajimot jong ka parti ka jong iru ndre ye ki wei pat ki mo ye ki wei pat ki department le si ki bom hap ha ka jing pet ka jong i kum ka parti tingin nam la ban tuklar than ban oi e than ka shong ha ka jing start jong ki menteri ki ba bat ye ka tu ka portfolio kai te ndre wala ka taru man ka por hi ni ju address UCM mo ni address UCM bo UCM un address yang tadi isu security concern ministers ki ba pet iki security department te kata ketika ka bangi ngilaya linti ki santri ki snam ila kerman ba ki snam wan kum ka parti ngendang la ban le sibun ki na ka benta man kenti ko roi ka par ba ka yo ko jogi nong song jo jelahi brokoi flux na trai pisai ba mo ba do mentai song tho oi government ka shimi ki senjam ki ba mo ki ba ka sedang menterekam dan ring semua ka LP ka deka we neki mana ki ka nak we neki subject ka ba ni semua ka bandai ka we neki tools sia ka balaban long mo ka ban long effective nak benta kan ka issue te ngang asu I ba ka LP hi kan deka we neki tools ka implement mechanism ka biang nak benta ban takil ya kan ka influx Kau mo ngin sa mo la ondau governor sai ni ka village administration act ni ya kan village administration bill bahkan long ka act dia ngatrai hangtungin sa yoi mo ya ka function jongki rambak snong ki jongi dat ngatrai kombang ala puli ka tu kan itri ki section ngam kan mau shu maslam ngak puli ngam kan mau kidon hi ka tu kan itri ki section ki ba mo rambak snong la bang le na bentapan takil ya ka influx locally halaki jongki snong tungila on sim ba ka parti kan ya kran biang VAB agani ka number 1 Hoi very much kadika ka bill ka badan kam hadu kata-kata mo kadika bill ka badan kam hadu kata-kata bantas kam ya ka riti sensar jong ka sensar hima jongi bantas kam ya ka combat kendo bat siap jongi ni skutu bangi don kam ya ka village administration act mo ni community ba governor mo bill bahkan long ka act